ki khubor ki babnya. Ka Presiden kari ka Draupadi Murmu, Mynta Sngi kala banjur ba kari India, ka dei kari ka baskem, ka bamdan jingtiang bat ka basyem ya ka rai ban trei na ka benta ban pen urlong ya ki jing po Sngi ujong ki nong song shnong. Kalau ong ya kania ba ai jing kren ha ka jing ilang jong baro artli ki Dorbar thau an kari. Nakliang ka menteri bakmi ya katanat ka pla Tyngka ka Nirmala Sitharman. Kalau wanra ya ka economic survey ha ka Dorbar jong baro artli ki Dorbar thau an, ha ka bala Mang baka gross domestic product ha kari kan kiu dan riu point san na kisispa hau news na mo banwan. Ha kuwi pat kaliang kinong song shnong ha kari ki kermen bat kemi lenti balingba kani ka Dorbar Mang Tyngka ka Sdang Mynta Sngi. Kan wanra ya shibun ki jing mentoy na ka benta ki pajba kamtam ha ka baydei bat ka jing kiu dor jong ki mar ki mata. सरकार से यही उम्मीद है गैस सिलेंडर, रेशन, घर का चावल, दाल, तेल, मसाला ये सब का दाम कमती हो। बस सरकार से यही गुजारिश है। इतना दाम में हो ही नहीं रहा है, कमाई वही है, दाम बढ़ते जा रहा है सामान का, कहाँ से होगा हम लोग का। Everything is rises up so much that for us middle class it becomes very difficult. Everyday life. Now you see even the vegetables and then food, every item, and the gas, it becomes so costly every time. It is increases not by 10 rupees or 5 rupees, so much increase. So if the price of the gas becomes little less, electricity also, now we middle class, we are dying. So at least if the government can do something, then we can live. Ka jingwan tap kerteng ki